Kajing mana kajing jot tiaw kala ap halor kalawe jong ka Gaza 4 kinong Palestine ke basyong basa hakate ke jaka hadin ba Presiden Donald Trump ke US ulunang penjure ke jimberngam ban shimti ya kate ke jaka bat ban penkut no ya kajing sange yasiat ke basuki jai hapden ke Israel bat ke Hamas. Presiden ke US ulam hamting ru ya ke Hamas da ke baong barok ki dijokin sabetai hadin ke jimberngam jong ke Hamas ban pensange no ya ke kampen pai koi di markeliang kabla trekam hapok ke jingte sange yasiat bat ke Israel. Ulaban juru baka jing temu jong ban shim ya ka Gaza kan omkan thup ya ka hok ka jingwan phai biang na ka benta palat al million ngut kinong Palestine ki ba ulo ong bakim don nat shu hare ban mi no shabar ka jing penjat bashir khe kabla i no shadin da ka jingwan hiat thma ki shipai ke Israel. Kane ka jingwan tuklar badang shen bat ka bakam phala jong ka US ka Middle East kalwan jaru hadin baka Hamas kala bernge ban pensange no ik kam plak koi diling baka jingete sange yasyat kabahen du tayo kablas dang trikam na du kakat kandai teri ukalalingkon. Haba batai kene ka jingle jong ka Hamas kum ka Bashir khe Presiden Trump ulo ong baun ai bakan dong kata karai jong ka Israel halor ka ka baka day banja ha ka bakut halor ka jing sange yasian.